Lakasi Student Union kala yo banyak kandu ya ka committee bala thau da ka sarkar jila man pen thamai bat pen bha ya ka MPSC ya ka ni ka committee la lam command u ba FR khar kangwal IS kumu chairman ya ka jingdam rin ka Cyril VD deng do IS but Professor David Simley kum ki member bat ki ya ka ni ka committee la thau hadin ba ka seng kala bu ya shpotli ki man jingdawa ha khamat ka sarkar pan pen thamai ya ka rukam trekam ha MPSC kani ka committee kala debu ru ya ka jingkar pa shaki pat ba banai jingmut suggestion halor ka jingpen thamai ya ka MPSC ka balakun hau banai ramphang hakani ka sngi ka seng nalor ki shpotli ki mat jingdawa bakala debu kala pensngau ru halor ka jingmi ki recruitment board hakini ki sngi ki bam shimdan kinu ki kendon an halor ka thungkam thungjam bat kirai balakmi nakani ka committee recommendation day ban paru shakini ki recruitment board bat ka DSC ba ka thungkam thungjam kanong ka bakhut ka sengklai jingmun ru ban pinduna ya ka pisa examen bat ban bu kendon ru ban ailat iki brio ki baduna hagi department bakin la ban apply bat banyele ya ke exam thungkam kat kum ka an anda kala ami ka recommendation na kani committee ka juk recommendation kin pa shkini ka kun buru kadang ba ka thungkam thungjam ya pa jela kalong ka baktu to pi la ban tanya ni ki aku ni kimat ki ki khamlong don kam ya ni kini ki aku ni kimat baru ki balong don kam na marba ngi don kam ya ka sistem ka baktu minta bunsin da ka kandak exam ke MPSC kami bi ka jing ujor ba o ka don ka jing le thok ka jing le shidian man ka po na kalyang ka seng dengi hapan mi madan kamot na ka laispan person sing laispa sing habdan bi hapo MPSC ban ya dawa kani ban penbet ya katai Henry lada ngila ban penbet ya ka sistem na maka sistem hi kalau kumta ba kamdon kanu ka jing khu ju suba kala ban ko ahni kala ban ko han kalyang tingi don kam ban reform ya ka boro wi system ba tu ki output ki man ngila ki boro ki output ki man ki don ki system ki ba ban penchai ba kanum don kanu ka jing ko ka kimat ka makungsan kolong ban pelat ki marks kinu ki candidates ki ba apply ki exam ki la ban tibi ka marks sujuki ni dawa ba person review kamdi ban don tagi group B group C group D nomor man ka por ni ba ka jing huri hura ne ka jing bamsap ne ka jing bakla kaya bi ka po ka personal review ting kena ki ba awan chakmat ka written examination kim ju o marks ba he po personal review hende itu bawan nadien itu yo marks ba kami personal review bunsin ki ni ju osngo ki kitin ru ba oh dawa pisa kumni kumtai kata ka ditang ka jing tangga jing batain na kilang hipat ba kam non kanu sakhi ban tibya kata man kapor ka jumi na kapor ka person interview hi tingi stu ba kani ka jing dawa on penduk ka person review kam ka jing dawa na kalyang jungi ka bawan ka bami na kalyang jungi kala mi ka government central government order ka government of India hi kala batai ba agi group B group C group D kanum di bandon chukon person interview namar umdon kam person interview nam takini ki pus tang tak grade A don kam person interview tingi ru ya ka A ka bala kala de ka an pa nak sarkar India ni ong ka jela jungi ba de ka de ban menteri kam bat kidon skibi kiman ki balong ki ba kham don kam hi ki ba ka MPSC kala buat ka ni ka committee kala shim ban pentemai ka MPSC itu pi la ajimun nam balau bade benong no independent kan MPSC ka MPSC te kalong independent hi ya kata kalong autonomous si akan niche Henry kalong subject ya ka state nomor ba habukut kasi ka tauan ka state ban penterikam ya ka MPSC ba si wi sho bangklet ni hai jing dawa jungi mentas ni la dawa ru ban i ba kidon ki nam ki bri ki baduk guna ka dukat mer kejungki bunsing i kadon ke reservation kejungki Henry ya ki pat ki nu examination judon bapet judon bakmi te ngila ai jingmud ke MPSC ba kidon pemi policy ni pemi guidelines nang nam tak ki bri beduna department nang baki kunyo kanda equal opportunity kayo kami ocam itu pipu nampak ni kini jing ajimut ka committee au bade bentung ni teki chairman dan secretary deki academic hoi
ya kata di kamot benikong biak ni keren atrai menen na micis ni ngidang shui katu notification bala pen lanimar chairman jong PSC bala chongpan mental awan chairman do kiwei ki iru ingi mene bikini ki members ki bade menta ki members ki bala adat dia ka MCS bala de ki professor ki bala education qualification juki pat kata ki de jing do wajung mar aki por bala de ba teng ki members bon PSC ki tang ki political appointee jong nu re jong kim don ke qualification kim don ke babiang kumnu kila ban sim interview ki MCS haba pi LD bidang de tang undergraduate na bidang de tang graduate kam ni hab kata de kata ka benta kani ka bentang iba to kila tung ka syong ka jing kam di lipat kalong kumnu te na kaliang kaseng menta kasngi ila cha khot ha sumban na kaliang ka committee bala lam khmat ba FR Khongor ibdi commission secretary jong ka home political department khajing don kat lang jong professor David Simle ibalong ku member but Serling do ibalong ku member commission secretary jong ka law department personal AR department buat ka babat secretary jong ka law department badi member jong ka committee di yakani committee hadin kajing khi nakaliang kaseng ban wanra ya kajing kala hapo ka MPSC nakaliang ka sorkat kala sngap ya kajing ujo nakaliang kaseng bat kala na tahu kanika komiti bat kani komiti nadu bunai January kala perla chuan kong ya ka jaga khobor jo ka ba kinu ki ba don kanu ka suggestion bat phaya ke MPSC bikin tho kani komiti bat ka por bat nakaliang ka sengru nila ai kiju ki suggestion ki ju ki mat ki bangila dawa na ka sorkar bangila ai bangila samit po konrot samaru atau ka por badan ka session ki airport ki mat jing dawa na kaliang kaseng bat ka mentas kiru ni ai kita ki bu ahmad juki kita ki airport ki mat jing dawa jong ka seng menne ka jing elang nilai ya discuss iwi point nakaliang jong committee kira shim ya borok ki suggestion ni kita ki mat ki bangi ai ni bat kinsa aya kata recommendation syak po ka sorkar bat ka sorkar onda layo kata recommendation kansa thawi ti an ban kumnu ban pen kala ban pen thmaya ka MPSC ini di tangi jingstang ba ni hap petru ba ki nakaliang ka kon ni komiti kansa khot ki ki pat ba ki bala ai ki suggestion ki jongki kumnu ban pen bha lor kani benta bat onda la ada bio lukti borok suggestion kinsa la ban wan kanu ka point bakila ban le ya kata ka benta kabat khamtam ni ya keren ru halor kani ka komiti ba gumbingi ya kini kisngi ni kwa ban pen bha ya ka MPSC menta nila don hakalenti ban pen bha ban pen thama ya ka MPSC Andre ngi iru aki ni kis benai ki baladep kisnang ki baladep bikila mi kini ki recruitment board ki bapher ni ka jingmi jong ka medical recruitment board ki education recruitment board kibai ala pen mi da ka jela Meghalaya te kini ki recruitment board menta kumbang hi kimdon kini policy ni ki rules regulation ban tungkam tungjam menta lara borok ki department ki don la ka jong recruitment board tekan mentoyu ini bangin penthmaya ka MPSC tingila ikran lor te mat ruba kani ka recommendations ka bami na po kani ka committee kedi ban pentrikam ru sekitu ki recruitment board namar kumba pi kini ki recruitment board menta manu ba peti kedi ki brio ki badan nakatu ko jugo department aba ki brio badan hatu department ki recruit ki cut advertisement ki penrung kam te kamut ki kadon kala pendon kata ka jingla siliang ru plus nanta bakam don kanu ka rules kam don kanu regulation kini lihat penai balada PE ke bajai ke staff nurse haba ka medical recruitment board kipen mi ka result ki declare ka result ar license hadin balada beli result ka mi ki bun ki jikulma haba ki jingkli ki bakla ki answer ki bakla but katu ke iki baro kala ale da kani recruitment board Henry onda ngila epet sani bhaya kata ni wat janai ni bakam don kanu rules regulation te kamnu kanu ka board kan tarikam bam don kanu rules regulation ya ka kam la patha bi ki doctors ki doctor kin pet ya kin pet kin nongpang kin ya kam jong kin pet ya kata ka kam tungjam terkadang ni don kam ba kini ki recruitment board ru don kam ki beri ke belong specialist ki bastu ya ka an ki bastu kunu ka proses ban tungkam tungjam kadang ba kanu kam long ko